opinion. Shuwa ngin long ki nongkitkam ba pura, ngan shim ïa kata ka jingkular ne ka pledge katkum kane ka constitution. Te ki para samla, shuwa ban bud nadien jong nga. Ngi ki samla ka ri, ki samla ka ri, da ka mynsiem kitkhiah, da ka mynsiem kitkhiah, bad tip briew tip Blei, bad tip briew tip Blei, ngi kular skhem, kular skhem, ban shakri hok, ban shakri hok, met bad mynsiem, met bad mynsiem, ïa ka Khasi Students Union, ïa ka Khasi Students Union, bad lyngba jong ka, bad lyngba jong ka, ïa ka ri, ïa ka ri, bad ka jaitbynriew Khasi, bad ka jaitbynriew Khasi, lyngba ki jingeh, lyngba ki jingeh, bad ki jingtynjuh, bad ki jingtynjuh baroh. Baroh. Khublei shibun. Ngi, ngi, ki samla ka ri, samla ka ri, da ka mynsiem kitkhiah, da ka mynsiem kitkhiah, bad tip briew tip Blei, bad tip briew tip Blei, ngi kular skhem, kular skhem, ban shakri hok, ban shakri hok, met bad mynsiem, met bad mynsiem, ïa ka Khasi Students Union, Khasi Students Union, bad lyngba jong ka, bad lyngba jong ka, ïa ka ri, ïa ka ri, bad ka jaitbynriew Khasi, bad ka jaitbynriew Khasi, lyngba ki jingeh, lyngba ki jingeh, bad ki jingtynjuh, bad ki jingtynjuh baroh. Baroh. Ki samla ka ri, da ka mynsiem kitkhiah, bad tip briew tip Blei, ngi kular skhem, ban shakri hok, met bad mynsiem, ïa ka Khasi Students Union, bad lyngba jong ka, ïa ka ri, bad ka jaitbynriew Khasi, lyngba ki jingeh, bad ki jingtynjuh baroh. 48 tylli ki snem ka seng ka la ïaid ban ïaleh, ban ïalam lynti, ban prat lynti, ban ïakhun ïa ki mat ki jura kiba ktah ïa ka jaitbynriew rit paid ka jong ngi. Bad sa tang ar tylli ki snem kan kynjoh sha kata ka 50 snem. Dei lyngba ka jingprat lynti, ka jingmait lynti jong ki nongseng, ki nongïalam, na kawei ka por sha kawei pat. Bad haduh kane ka khyllipmat ngi sngewkmen, ngi sngewburom shibun ba ki dang mih ki samla ban bteng ïa kane ka thma kaba kyntang ban ïaleh na bynta ka jaitbynriew hi baroh kawei. Mynta ki samla kiba dang shah jied ki la shim ïa ka jingkular lane ka pledge katkum ka constitution jong ka seng. Nga sngewthuh ba na bun na ki ki la shim la bun bun sien ïa kane ka jingkular. La ka long ha ka por ba ki long ki nongkitkam jong unit, ne ki long ki nongkitkam jong circle, ne ki district unit, bad haduh ba ki long ki nongkitkam jong ka CEC. Namar ba bun na ki ki la don la bun bun snem hapoh ka Central Executive Council, bad don ruh na ki kiba thymmai ba dang rung mynta ka sien hapoh ka CEC. Hynrei ka jingshim ïa kine ki kyntien ïa ka jingkular ka long ka jingpynskhem ïa kata ka jingngeit ka jong ngi ba ngin trei, ba ngin mih shakhmat ban ïa bah ha ki lyngkor, ha ki tyrpeng kiba lung ki jong ngi ïa ka lyngkor ba khia jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ka long ruh ka jingshim ïa kane ka jingkular, ka long ruh ka jingïai pynkynmaw ïa ngi ïa ka daw bah, ka daw tynrai kaba nyngkong duh. Balei ba ngi rung sha ka seng lane balei ba ngi pynïasoh lade sha ka seng ha ka por ba ngi dang khynnah, ha ka por ba ngi dang samla. Bad kane hi kan kdew lynti ïa ka jingïaid ka jong phi ha ka jingtreikam jong ka seng. Kan pynkynmaw ïa ngi bad kan pynkynmaw ruh ba balei kita ki daw kiba rung sha ka seng. Nga ngeit ba baroh kiba rung sha ka seng ka daw hi ka long ba ki don ïa kata ka jingangnud ba kin leh kano kano kaba bha, la ka long ka imlang sahlang, la ka long ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ka jingrung jong ki sha ka seng ka long ruh ba ki don kata ka jinglynga, ka jingpisa. Haba ngi peit ïa ka jaitbynriew jong ngi naduh ki por ba mynshuwa, ka don hapdeng ka jingïaleh na kawei ka por sha kawei pat. Kiba bun bah ki mat ki jura kiba mih na kawei ka por sha kawei pat, kiba long kum ki jingtynjuh ïa ngi kum ka jaitbynriew. Lada kin don ki samla, ki nongïalam kiban mih ban ïaleh, ban ïa mih shakhmat ban ïaleh kine ki jingeh, ki jingtynjuh ïa ngi kum ka jaitbynriew, ngam tip ha kum kane ka por ba mynta kum ka jaitbynriew ngin long kumno. Ka report ngi nang shu ïohi mynta ba tang ha kine lai tylli ki snem, na ka liang ka KSU ka la hap ban shim ïa shibun bah ki mat. Lada ngi la shu ïai ïeh kumto, khlem don ba mih, khlem don ba kren, khlem don ba ïaleh, ngim tip kaei ban jia ïa ngi kum ka jaitbynriew. Te ka jingshim ïa ka jingkular, ki kyntien ki long kiba khia haduh katta katta ba ngi kular, ba ngin ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ki jingeh bad ki jingtynjuh baroh. Ki long ki kyntien kiba khia, ki long kyntien kiba don jingmut ba ngi shim ïa kata ka jingkular hapdeng jong ngi, ba ngin trei, ba ngin leh ïa kaba bha tam na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew.